Ki jing thombor ki Israel kila penyap yan riu posan ngud ha Gaza ken thop ye ki nong thok kubor ki khanaret ka Israel kadang ye peteng ban bom ye ka Gaza ha ka balayap hadun riu posan ngud ki briu ha ka siningkong bahkan thop yo nong thok kubor jong ka Al Jazeera u Hosam Syabat ki sipa Israel kila kem ya laingut ki nong Palestine bahkan thop yo nong chinadur dokumentari u bala job ya ka khusnam Oscar u Hamdan Balal hadin baki nong chong chnong kila hier thma bat pen mensau yaki ha West Bank ka bala syakne ka White House ka pentikena baki he officer jong ka sorkar prom kila yasam da ka babakla yaki jingthmu ban hier thma ya ka Yemen bat uwe nong thok kubor ha ka message up ngila ya thu ya ka jingsya penyap jong ka Israel yo nong thok kubor bat nong no senyang syaka Al Jazeera Mubashir u Hosam Syabat ki nong sakhi kilayat hu ba ka kali jong u Hosam kala sya tenra ha ka banta basyate lamingi jong ka badli hia katto kat nengut ki nong le jingle kila bansau u Syabat udai u nong thok kubor u baar u bala sya penyap ha Gaza mentak singi kham menchua ki sipa Israel kila penyap yu nong thok kubor u Muhammad Mansur u badai u nong thok kubor jong ka Palestine today ha ka jing thombor ya ka weka yeng ka badon ha Khan Yunis ka badon syati jong ka Gaza nadu basdang ka thma om dunaya ka arspa prangut ki nong thok kubor ki layap ha ki jing sya thombor jong ka Israel ha ka te ka jaka balabu kerpang u Jody Ginbex u badai u hedu jong ka komiti ban yada ya ki nong thok kubor ula penrem jur ya kitik jing sya penyap nda ka baong baki de ki kamriunar hakatma